Thombor haki bor Sorkar haki babon kilian repair langi pai haki pule ke putih kalau ke jingta ke bakrau kata yang bang imla syu ban ala ke jong ke jingim ala ke jong ke nong putih kumjuro langi pai haki babon kilian baro bat ke bangi kerpat lomba haka arpu terik muta unai ngaiwing uni Brian November manta kali lasni saja yang mono kandon ya ka worldwide public demonstration kani ka worldwide public demonstration kali ka balapan krek baro wi ka putai balik ke ba hapori India mata ba khan dutli ki jela balapan krek lang hakate ki jo e kasni bat keleng saudong su putai giri ki babon ki ka oi na ki national organization mono ka India yang bang kita donor untuk kami Meghalaya State Union monga awaken India movement berarti pakai keban iso ban kerpa sebaro kai tipai ba kibron ya ke so kikli ala ka jong ke jing ala ka jong ke nong puti kumjuro ladangi pai hai babon ki yang baro pakai keban kerpa lomba haka arpu terik utau nai naiwing uni Brian November mata kali lasni sajan mongo kandon ya ka worldwide public demonstration kani ka worldwide public demonstration kadi ka balapan krek baro wi ka pertai balik ke ba hapori India mata ba khan dutli ki jela balapan krek lang akate ki jo e kasni bat keleng saudong su pertai giri ki babon bat ke bang iso ban ong nakaliang jongi anda bangi pai anda bangi yan sa keleng saudong jong ke jela hi baro ko wi ngi ye ki babon ki jing sham ki bagi pai ba ki snow kamtam ho pai han beri wadika COVID-19 vaccination lan kita jing IT kam bawno kajing shalan shop ha ka klam kalong hadu kata ya ka bangim la shu ban sung thu ban shampang na bangim de ki scientist ngim de ki doctor ndai de kita ki nong song song ki ban ki chukit klipang abang yi ngim la ban chusngap na du ka basdang jong ka sngi ya ka bang ila ya cherum sineng ngilaju pensau ngilaju ya iban sengau si board jo Sorkar jola bato kan sengau lam bato kan island lam ki pai ba bapli kham tam le ki pai ba ki ba kamai men singi ba mit kembong no nang no kit kamai ba nang no kinyo dei na kita ki daw ba ki bokong san hi boro ya ka ban nakaliang jong ka awaken India movement limba ka Meghalaya State Union iyo ban pen krek ya ka worldwide public demonstration kamanlong hakati ka singi sajan bangi kentui ki ba ki badon ki sokit kli compare ladang idei ki bla semiotika nengi ki bampat semiotika ro compare namang gidang dei ki nong song ki beriban em ha jing lai loi dena ta kadau ya ka bana kaliang jungi so balong ba ka ei ka bangi lapan kre ngilapan kre ha ti sngi kuman ong no bakal nong ka sngi na ka benta ka jing yang rangba jong ba jong jelam Meghalaya bro koi ong bangi ni le persha yotika handeng yang bari le persha nakadaw jong jing sha banbeng jing sha lenshop jing sha Thombor haki bor Sorkar haki babon kiliang repair langi pai haka pule ke puti kalong ke jing kta ka bakrau do kata ya ka bangimla shu ban batai balai ke jar kumni kumjo la rangi pai shiki kam khai prio inyat kum ki prio pak Sorkar hero dalilai kanumla bat pun bor ya ki pai ba bagi ben shim yo tika bachi shu nalo kata sakawai kung magamukwa ban ong ni kapor anda habang ilai hakini gisni ba mental ilai ya ke ba nakaliang Sorkar zaman wanra ya kani ka divine rule policy limba kani ka COVID-19 limba kani ka klam ka bagi ong kani ka pandemic disease hendrai mental pun balas dan wanra ban man saya ka divine rule policy ban ong no ba kipai ba ki ban IT ka kilala ban jing seng lan kilala ban kamai ke ji hendrai kipai ba ban IT ka pan kidi kiksau kai gini wai uni utika ngim simla ong hero baladang iyo watang ibayong kri rongin rong sya Sorkar bangin itu bangin pan prestemol hendrai ngi dei ki pai ba kejai gamon ke jongi menta ladang i donkam ning im donkam ban lek doktor ban lek pa medical check up ladang i donkam ban suma de dawai ken ban ladang i donkam ban suma da sak ka phong ka bang itit dala dero kata ka dei ke ba blade hi la ai bor ngi ku brio bangin jit hi yala ka jong ka nong kenti ka bagi don ban na kata ka daw ong ba ko Sorkar sengau thu lem bat ke ka bangi kwa shu kata ka long ba one mon ra ya divide and rule policy namar ngila depan saki lemba ka by election ka bala dep no ngila depan saki haba pli ya ka east and west district
angte hapo West Coast Hills. Kipai ba, kiba ya charong seneng, kiba kamai kiba kaji, kiba let jing yeseng, kiba tray halak kijong kikam, ihapan board renti hanai kata ke protocols. Oi, ke protocols kelak bandan. Hendrai balai kan ke protocols pikam pentray kampat hapo kata ke by election keberang sudah lani kumju wat kata ke plea ke district kumju. Kadai ke ini ke protocols. Hatu kau dei ke protokol ke pentray kam tanam tagi merau. Hatu kau dei ke protokol ke bangidan kam ban bot tanam mengi kiba tempat IT ka. Hang ni idan lang borok. Ngidan kiba depan sim mi utika, ngidan kiba empat sim ro utika, hendrai ngidek pat kibriu kiba yang light doi hala ka jong kari ba ka jai benriu. Om tang hala ka jong kari ba ka jai benriu, ha kiri ba ka jai benriu ba per sodong keleng ka perthai. Ki yang rang ba ban mi na ka benta ban wanra ya ka jing songsuk, ka jing song sungai, hala ka jong ka jela, hala ka jong ka snong ka bakidan. Nginum dei ban ong bangin Shillong, tang na ka benta bangin wanra ban suong ban supen idur. Ya ke berkhot mereka awaken India movement nadu ke pasdang hi kayeng ban yele kayeng ban senran yu Riewpaidbah bat kayeng hero ban pensong sengai om bangin penlong tangkun kimrau ring yeng na ka benta ka hok ba ka jing sisa